Kynrad pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat, ha kaba me kroh ïa baroh ki jaitbynriew sha ka jingisynei ka jong me. Ko Jisu, ngi ki khun jong me ngi wan sha me mynta ha kane ka nohphai sngi, ha kaba ngi skhem ïa ka jingkular jong me ba men ym ïeh na u marwei ïa ngi ha ka jingjynjar ka jingshitom jong ngi, ba men map lut ïa ki pop jong ngi, ba men jubab ïa ngi haba ngi pyrta sha me. Ryngkat bad baroh ki riewkhuid jong me ngi duwai mynta, khamtam eh ryngkat bad ka Faustina Bakhuid, sha kaba me la kular ba yn sa don ka jingisynei ka jong me halor baroh ki jaitbynriew. Jisu, ngi ngeit skhem ba kane ka long ka juk jong ka jingisynei. Khlem ka jingisynei ngim don jingim, ngim don jingmap, ngim don jingïeit, ngim don jingkyrmen, ngim don jingpynim. Jisu, ngi wanrah ha me ïa kiba pang, kiba shitom, ïa kiba jynjar, kiba sngewsih. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta kiba kyrni ïa ki jingdih bapher bapher ba kin dup kylla kaba mut na kata ka jinglong basniew. Ngi duwai ryngkat bad baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingsngewsih namar ka jinglad jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Ngi kynmaw ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat katba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai kaba me hi me la hikai ïa ngi ban duwai. Ko Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng khyndai, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la khuid na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thah na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah ïabeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la kiew, la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la kynmaw ïa u baïap, la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me kyrmen bad snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jingpynrynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka rynsan jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaya bym lah shempang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaya jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shempang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham khoh ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan thiah sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka Dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shempang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah shempang ïa ki jingmaya U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam, nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ka ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Jisu, shim tip pura ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ïalam lynti ïa ngi iwei pa iwei. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na baroh jait ki jingjynjar ki jong ngi. Men nang ai bor ïa ngi, men nang shim tip pura ïa ki jingtlot kaba bun jait ha ka jingim jong ngi. Katba ngi la puson ryngkat bad me ïa kane ka jingmaya jong ka jingisynei, katba ngi la khot kyrpad na ka bynta ka jingisynei, Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh ki khun jong me. ïa ki khun ba don hapdeng ki jingjynjar, ïa ki khun ba don hapdeng ki exam, ïa ki khun kiba ap ïa ki result jong ki, ïa ki khun ba don hap thiah pang ha ki hospital, ïa ki khynnah ki khyllung, ïa ki samla baroh. Ngi aiti ruh ïa ki longkmie longkpa ba don hapdeng ki jingpang. Ngi aiti ruh ïa kiba tymmen, ki bym lah ban ïeng ban ïaid, Jisu, me nang kyrkhu ïa ki ha ka jingthiah pang jong ki, me nang pyllait lut ïa ki. Me nang kyrkhu ruh ïa ki ïing ki sem ba don hapdeng ba bun jait ki jingsngewsih na ki daw jong ka jingbym biang ka dur ka dar jong ki ïing ki sem, ïa ki ïing ki sem bym don suk ka saiñ, ïa ki ïing ki sem ba la pait namar ka jingbym ïasngewthuh lang ïa ki khun ki kti bad ki kmie ki kpa baroh. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ïa ki baroh sha ka kti jong me, me nang shim die pura ïa ki baroh. Katba ngi puson na ka Salm 101:5 ter ter, ïa uba tad rong ha ri ha ri, ïa la u para marjan ngan pynsngap jar, ïa uba peit khop bad uba kyreit ka dohnud ngan ym shah. Ngan jied ïa ki riew tip hok jong ka ri ba kin wan shong wan sah bad nga. Tang uba ïaid khlem jingthohbria un long u shakri jong nga. Un ym don riew shukor uban shong ha ïing jong nga. Un ym don riew lamler uban paw ha khmat jong nga. Man ka step ngan wad lad ban pynduh ïa ki riew sniew jong ka ri. Ngan jynrat ïa ki riew bymman baroh na ka nongbah U Blei. Ko Jisu ba ïeit, ngi pdiang pura ïa kane ka jingmaham jong me. Me la kwah ba baroh ma ngi ngi long kiba khuid. Me la kwah baroh ma ngi ngi long kiba ïaid ïa ka lynti ba hok. Me la kwah ba ngin jngai na ki jingsniew. Jisu, ha ka jingtlot briew jong ngi, ngi don bun jait ki jingtlot ki jingduna. Isynei ïa ngi ko Jisu, isynei ki nongpop baroh. Ko Jisu, haduh katno ngi sngew kordit, ngi sngewsih haba ngi sngewthuh ba don bun ki jingtlot ki jingduna ha ka jingim jong ngi. Bun sien haba me khot ïa ngi sha ka jingkhuid, ngi pat ngi ïaid ïa ka lynti kaba sniew, lynti kaba koru koram, ba dap da ka jingsniew suda. Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh ki jinglong ba sniew ha ka jingim jong ngi, ïa ka daw jong ka jingdum kaba bit ïa ngi ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim shimet jong ngi. Ngi aiti ïa ki khun kiba ïeit ïa ka jingdum ban ïa ka jingshai ha kane ka pyrthei. Ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei sha me na ka bynta ka jingisynei. Ko Jisu, pynsum pynsait ïa baroh ki khun da ka jingisynei jong me mynta. Ïa ki ri ba ïaleh pyrshah da kawei pat ka ri, ïa ki nongshun jong ka jingngeit ha satlak ka pyrthei, ïa kiba leh beiñ ïa ki Khristan namar jong me. Jisu ba ïeit, ai baroh ba kin nang ïoh jingeh ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ko Jisu ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah pang ha ki hospital bad ha ïing. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat don ryngkat bad ngi bun kiba pang, kiba kyrmen bad ki khmih lynti ïa ka jingisynei jong me. Don ki hynmen ki para kiba kyrpad na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, kiba thiah pang ha ki hospital. Don kiba ïap ler namar ka jingjia ba sngewsih bun sien ha ka jingim jong ki. Don kiba shah shoh, don kiba accident, don kiba pang jur, don kiba shah phuid ha ki hospital, don kiba ïoh pang cancer, don kiba don pang tumor, don kiba ïap shiliang, don kiba ïoh stroke, don kiba ïoh pang shini bad BP, don kiba bun hapdeng bun ki jingjynjar ha ka jingim jong ki, don kiba duk, don kiba sngewkut lad ha ka jingim jong ki, don ki khun samla kiba wad ïa ki kam ki jam, kiba apply kam, kiba shong interview, don ki khun kiba ïaleh ïa ki exam bapher bapher, don ki khynnah kiba ap ïa ki result. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ngi wanrah ruh ha me ïa ki khun jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Haduh katno ngi sngewsih ko Jisu, ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ki, ngi wan sha me ko Jisu. Ryngkat bad baroh kiba ïam sngewsih, ngi wan sha me ha kane ka khyllipmat. Me nang teh seh ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ko Jisu, pyntngen ïa baroh kiba ïam sngewsih ko Jisu. Pyntngen ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingsngewsih. Pyntngen ïa ki ïing ki sem ba ïam sngewsih halor ka jingkhlad jong kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh mynta. Pyllait lut ïa ki ko Jisu. Ai ka bor jong me nang ban hiar halor jong ki iwei pa iwei mynta. Ryngkat bad ka snam ba kordor jong me bad ka um kaba tuid na ka krum jong me, sait khuid ïa baroh kita ki longïing longsem ba don hapdeng ki jingdum, hapdeng ki jingsngewsih, ïa ki khun kiba kyrni ïa ka kiad, ïa ka drug, ïa bun jait ki jingbrai ka pyrthei. Blei Jisu, phi la ai lut ïa ki ha ka snam ba kordor jong me, nang wan tuid halor jong ki mynta ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Da ka bor ka itiar jong ka jingkthang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga theh, nga dumak bad nga beh ïa ka bor jong ka bymman, u ksuid, u khreh, ka rud, ka smer shuar, ka taro, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, bit kaba baroh na kine ki khun. Ai kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me mynta, ki nang ïoh jingtyngen mynta, ki nang ïoh jingkhuid mynta, ki nang ïoh jingïeit ka jong me ko Jisu ba ïeit. Ai bor mynta. La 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 la. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. La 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 la. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu ba ïeit, me nang shim tip pura ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Kyrkhu ïa ki jingthmu jong ngi. Peit isynei ïa baroh ki khun kiba don ryngkat bad me ha kane ka por. Kito ruh kiba ym lah ban don bad ngi ruh mynta, ngi aiti ïa ki. Jisu, na ka bynta jong ki baroh ngi duwai mynta. Katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu, ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, na ka bynta ki mei ki pa, na ka bynta ki bahaïing hasem, na ka bynta ki khun ba la sakma, na ka bynta ki mei ki pa kim don jingsuk ka jingïatylli, na ka bynta ka balang baroh kawei, na ka bynta ki lyngdoh sawblei, na ka bynta ki riewniam, na ka bynta ki bishop jong ngi, na ka bynta ka balang baroh kawei, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, ngi pan ïa ka jingkyrkhu, kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Amen.